Kebelah ki viewers ki perlok ki produk ki prosnam. Sa season 4 lembaga ni ka video. Da ka mensim ke pasnyau kia. Habang apet ia ka jinglong ke jingman. Hang ne pok ke jat beriu, hang ne pok ke rikasi ke bijai ke jongi. Men ha ka artarik jong benai April ha ka season de. Ki don ki shiken hun. Ki weipat ki jat beriu, kita ki non tribals. Ki balayat rally. Ya ka wei ka sor shelong. Bat ngila yo ru ka komplain sebab ki katu kat ni ki benta hagi jaka pa penlong jinya seng jong ki balang ki syak pendik bat kini ki briu ki bayat rali ki sedang ban pentut. Te henrei ngakwa ban keren bat ngakwa ban pensai ni kalong ba ngiem ha ka ni ka ri sensar pat ba ka bangidon ya ka hok ban mani blai lat lut. Compare dei nakanu-kanu kan niam ru. Henrei ngidon ya ka hok ban mani blai lat lut. Tenrei ka ai ka bangasngau khia pat habang yu i ka te jing ya lumlang jongki mender jongki non tribals ya ka jing yat rali ka jongki ngam tip ya kanu ka jing tmu ka jing angnut ka jongki ba ki yat ya ka tu ka rali tang ba ngai idon ka wei ka jing ma ka ba yo ki te ki ba yat rali hang te ki dei penban ki poiwir ki bana ki wei pat ki jaka ki shupoiwir hang ne po sor silong namar kata nakaliang jonga ngalabu ke jingto ban ngalapa ke city syaka district administration jongka is kasihil ba kibor jongka district administration kidai ban tek lakam bat kidai ru ban penti kena ba kitei ki non tribals ki bayat rali men haka arterik u benai April haka season dia kidai ban long kita ki genuine citizen ki badon hang ne pok ke state ke jongi bat ki hap ban penti kena kata namar balada kom kari be kejat beriu ni ap jingma na kini ki poi ai ki poi wir bat lada ki bor congkaan ki bor badai pet badai kemi ki mlak ban tek lakam ki mlak ban penti kena kene kom kita ki khundap senrang hang ne pok ke beri heu trap imat kala dei ke por bat ngim ban se ba ngi hap ban penti kena dala dia ka ba ngimdon kanu kata ka jing sngau per lane ngimdon kanu jing sngau persa ngai ka ai ka bangidon tang kedai tang ke jingma ke jing sngau ting ba yo kita kidai ki poiwir ki poi ai kita ki illegal immigrants namar kata ngikir pat hang ni sasisin rengkat bat ketai ke city ke bangla dapha ba ya ka board district administration ba kadai ban penti kena bat kadai ru ban tek lakam mardor ya ki ba kom kine khnang ba ki wei pat ki jingje ki ba selsi ki nom dei ban mi hang ne pok ka imlang ka salang hang ne pok ka ri khasi be je ka jongi